Saya sempat lengba kini ke program juga Good News TV. Nama jauh ni ke step ngashim ya kalat banai kublai ya pi barok kiba pej sekini ke program haga kerteng ke batiang tam kabalong lengba try banopun imjung Jesus Christ. Ngira yo bani akuran haga baladap kesmi ke baladap syapang ke lenti kadai ken yang bad yang ipat hakari ke step ke bamenta mengini keran ya ke wipat ke benta kabadan ke jinga dai bad kena ke lenti ke bangi ngiat kata kadai ke jingem ngini pai na ke siti ke banangkong jong Petros ke lenong ke balai ke dekot ke besipau ke baong kumne namarjar ubaman ban iye ya ke jingem bad ban yo iye ke sni babha to un khang no yo thlit jong u na ke basniu bat ya kirmiang sentur jong u naga bakran ya ka basyukur kipara bang ibe ke jonga hawa Petros utho ya ka nagisithi upen pau ya ka jinglong da ka baong ngi em ha ka perthai da ka badapru ya ka jingpang bat ke jingpan ya kla wang ru kidang don ki breo ki badang man ya ka jingsyak thman ki bang don ying don sem ki bondam ye ke jankup janpong ki babiang ki kun swat ki kun rangli ki donro ki breu ki basngau bakim don kanu ka dak ka baba na ka benta ka lawai ka jungki ki snow kuslai ki snow thulli ki snow lang marwai teng ki bu ye ka jingkli halade da ka baong ka nemo ka dei ka ta ka jingem kadon ka jingong ka jingem kalong kam krau ban ya ki jingjia bat lengba kini ki jingjia ka penlong ya ki ba krau ha ki jingem haba kuran lengkot syapang kana ka jingem ban lam jingmot ha ka ka por kumba Petros ukuran ha ka ka sithi ka jingu ki ba mon ban e ya ka jingem ki bamon ban iet ya ka jingem ki dai kita kan ki besim yung sembai jong ka jingem ki bat kan ha ka jaka ka badai da ka ba khmi lenti ban yo khait ru yo so ubaba om kum kita ki besim yo sembai ban brak sakanono ka jaka ka balong klau lenek ki balong nyut ka balong nyer om la ban tiap lau tau sembai ubaki ki bat udon ne em ya ke jing em namar klem ka jing sumar ya kata ka jing em om la ru ban sultu om la ru ban tep ka ka jing em ka jungu ha ka wei ka jing keli ha ka jing penrong dekot hapo jong kapalang wei ne ka jing nong keli ula keli ya ka ni ka jing keli ha ka por kabapi pidon sabar jong kabalang pisngo kumno la keli nong keli jeng keli nong ujubab da kabaong hakapor kabangang adon sabar jong kabalang nasngo yalade bangalong kum kulai pareng ong ne orang ba kadon ka jing sisa ha ka jingem ka jongi ngila nang yat ngila nang matru ya ka jing kala larangun bishar ya kana ka jingem ka jongi bonsen teng kalalong ka jingbot teneng wat ha ka jing syakri blai ka jongi sya namar kata ka ka jingem kan yalam yangi je ai paka ong kumne ni dai ban penbait ya ka jingem ka jongi kat kum ka an ka jongu om dei daga basutharai ya ka plan ka jongu ha ka jingem ka jongi kum ki breu leng bagane ka kubor ha ka devotion ka khot yanga pat ya phi bangun ya ha ka ka smi baro ka wai daga ba perkat ya ka jong ka jingem batru daga ba puson ro bangin ya ha ka ka smi daga an ka jong utrai om daga bagi sutharai lani om daga ba superkat
ayu kan ja ka jing im ka jung nyaj malak ngin suyaj malak la ngin sule rumai kan henry kum ki bangai utrai jungi kum baong ka kiten ka jong plai ulong mau ulong bishar jungi ulong mau ulong tawan jungi udah kam krau bani ki wai pat kinong tawan jong re ka perthai namar ka jing im ka jungi kum ki kristan kam kutte tanah ne ka sla jong re ka perthai ngide bani kendu pat ye ka wai ka jing im namar ka ta ki para ngai kilok ki be ki junga habang ya ne ka sngi baro ka wai tangin perkhat kan yela di da ka pencung doru yela ka jong ka jing im to blai ni rap kerku leng bagare ka jing pen kan mau lengkot ka kitin ka jong blai blai na ka benta ka buram ka jong amen ngini ya duai ni ayu ya mel blai na ba mel ai ngi ya ka bakum kene kalat kan autrai ya ka bangila banwan au blai po jing selajat ki bakut ki jong ma ya ka blai ngila ru ben kran ya ka kitin ka jong pen im ai ka jong ma trai ba phai shadin ya la ka jong ka jing im kan au blai ngila long kim rao au blai ka jing im Henry try me wan ban pelaj yangi ya la ma blai ne ka sngi baro ka wai kerku try ka jing im ka jing au blai ai ba blai ke ke bangi ngin sale kan long kan try ka kum ka man ka bri biang ka jome pelaj au blai ne ka jing syam ka jungi lang ba ka jing i ba ka jome lang ba ka jing ai ka jome lang ba ka jing slok ka jome kini ke lai ka jing kerku wai blai kini ai long lam bat ngi kini ai long lam bat ka kubor kini ai long ru lam bat kita ki bakan mau i ya masa telak jung ka perthai nadu mata surta ba pom jukro amen